1990 ngi la wad ïa kata ka eit ksuid namar ngim ïalap. Kane keiñ paralok ka dei kata ka eit ksuid. Paralok naduh 1990 ngi la wad ïa kata ka eit ksuid namar ngim ïalap. Te mynta ka sngi te bro ngi la lap beit ïa kata ka eit ksuid namar ngan pyni ïa phi ïa kane ka dieng ba la don kata ka eit ksuid te bro peit eit ksuid te eit ksuid shisha se. Eit ksuid te eit ksuid wat ju ïalehkai bad nga sla kobi mo. Te phi ïalehkai bad nga sla kobi te ngan pynai da badeng te lem no. Peit mo ngan pyni ïa phi ne u paralok jong nga ba sa wad ïa kata ka eit ksuid naduh dang rit. Mynta u la don 12 snem tang mo pat ïoh. Peit paralok naduh mynta la mih kane ka khiang. Kata por la mih ne ka khiang World Cup phi i kane. Kane don kawei kaba la mih lap mo. Ki mih kumne keiñ kita ki khiang World Cup ñiang taser. Te kane kaba la mih kata por hap shim noh mo. Peit kane keiñ kita ka jaka ba mih ta ki khiang World Cup. Te ngan pyni ïa phi shibit da miet mo. Kane keiñ paralok ka dei kata ka eit ksuid. Te phi la ïohi kane mo ka mih tang hapoh 30 second. Te ngi ap ïa kane ka long kumne keiñ kata ka khiang World Cup kaba mih 5 snem shisien. Peit kine ki paralok kiba ïa kane tang kawei ap kane ngut. Ne wei. Oi bro. Kwah ne sungser. Naduh mynne nga la kwah ban ïoh bun tang ba hynrei ngam ïoh hap ap ïa ta kawei hi. To. Ngi ap ïa kane kawei te phi la ïoh sngew hi paralok mo. Tang te wei ngin tang wei bad kti wei bad kjat. Oh. Kane ka dei kata ka cloud in the wall. Record ba ha pong.